Kublai pi barok ki parlok ki bapet bat ki ba jus ngutenat ban sengap ki kubor ling ba kanika channel gajongi ni pidang subhai pi sachisien syaga jing ya puli ya ga ktien gajong blai bat ngi kermen ba pila yo shibun ki jing kerku jong ga jing sngau tho ki jing tep bat ka jing shampang ka ba kam bania ya ga ktien gajong blai lingba ka jing ya puli ka jongi ya gani ka kolonong ka jongi na ka wei ka tayo sya ka wei pat mentang ila poi sya kolonong ka ba nriu jong gani ka jing ya puli ka jongi ha gani ka quarter na gani ka kitab ka jongu Joshua kolonong ka ba nriu mentang ka tayo ya ka ba laai kerteng ya ka kinong shun kibana po kinong shun kibana po pada syua bangin ya poi sya kajing ya keren kajing ya selok bat pi lengba kanika kolonong gajongi nga snukmen bangi don hang ni ya pastor Amri lengdo bedai wei naki para syakri ban ya shimbentalang ha gajing ha ban ya pensyai ya ka kubor ya ka bala penkre lengba kanika kolonong gajongi tikumta manga i ba Calvin Tangliang harengkat bat i ngin ya persang ban ai sapi ya ka kubor ha gani ka por ka pamenta lengba gani ka kolonong ka jongi tia shwa bangin ya peteng syakmat ngi kerpat ya pi baro pin snobha ban ya pai so blai rengkat bat ngi ha ka jing tuai tungi ya tuai ku kpa jing ba beneng nyai ngu ya mi na ka benta gani ka lat ka ba mi ai hangi ban ya puli ya ka ktien ka bakhoi ka jong me lingba ka ni ka kolonong Sabbath school don ka lembat ngi baro arngot kat bangi ya kren kat bangi ya slok tu ya lami ngi do men sim bakhoi ka khuru ya baro ki bapet ya ka ni ka kubor ai bakin ya amat ya ki jingker khu ki jong me trai ba pha map ki pop jongi ki bangi pen sngo si ya me ha ka keteng ki jong ji sungi duai amen Amen. Kumalong ya pi ka mat pedeng jong ka jing ya puli ka jongi ha ka ne ka tayo ka dai kinong shun kibana po kinong shun kibana po ti ha ka ne ka por nga kerpat ya pastor ilingdo pe in ai hangi ya let's say katu kat ni ki nuksa ha ka be dai ba kumno dan ni ha ka nu ka dur kini kinong shun dan ni unong shun bana po ula ban penjat mo ha ke jing em la kalong ha ke jing em jong ki Israel la ni wat ha ke jing em ke jong ngiru ke bamala ke singikum ke kenhuan ke jong blai ti pasal pila ban ai yang ngi ke nuksa jong ka ni bakum nu kata kala ban long ban napo la ban don nong shun Ko boleh sibon pastor ngakwa ban penkenmau pastor ya ka wei ka jingjia hari kasih jangi haus nam kapras pa andrpoar ha ka jing sinsyar jang ki pareng ya ka rikasi uwei ubreu ubakerteng kiang nangba ula yang ban elek persya ya ka jing sinsyar jang ki pareng bat ula peni teli ya ki nang yalam jang ka rikasi ban ya persya ya ki pareng atau por handrai kat ba ka jing elek kadang yai ka jing syarem kawan habaki pareng ki okem ya uneu rangba bat ka jing syarem jang ukiang nangba kamdai namar bagi parang ki klan bor lani ukiang ba utlat bor kadai tang na kawai kadau ba udan ya uwei uparlok uba shet kala ya u kabamut unong shon ubana po kablesibun ngangit kata kada ka wei na kinuksa kabaja ha gani ka ri ka jongi dai ba ahabangi kran syapang kinong shun kibana po kani ngata kadon arbenta kawai ka banga yo i hang ni agani ka kolonong ka jongi ka baning kong ka unong shun ubadon hapo jonga simet dai ka ba upol ru ukren syapang kata bangadon ya ka kata ka jing long mo ka ba uhapan ya le persya ba uhapan job ya ta unong shun ba nailadi syua simet and then nangta yo iru badon sa uta unong shun pat badon hapo jongka kenhun ha ka kenhun ka jongi tengi i ba kini ar kilong kedai ki aka ki ba
la ban pen jot dai ya ka jing em ka jongi ta te dagata ka jing sno tho ngin ya pet ka ai ka baja ya ki kon Israel ki kon Israel ha ka lenong ka badang sudap ha ka lenong ka basan ngi ya puli ngi iba kidang sudap ban job thama ani ban pen kelon mo ya ka wei kan nong ba ka ba klain ka bala tei de ki kenro ki ba klain kata ka dei ka nong ba Jericho pat hagani ka pot pat hagani ka bangi puli menta pat ngi iba ka kin lek ban ya le thama sa ka ya ka wei pat ka snong kamong ka barit kam dei ka ba he ka ni ka snong mo ka nong ba ai mo ka bangi la ban ong ba hang ni ngi iba ki Israel ki lek sha ka ni ka thama ha ai hadien ka jingjob jongki ya ka Jericho handai ka basngo si pat ka long ba hagani ka thama ki kon Israel ki sharem no Kadai. ki kon Israel ki sharem no ti balai ki kon Israel ki sharem balai ki sharem na ki ai ki daw ki ba kongsan mo ka ba penlong ye ki kon Israel ban sharem hagani ka thama mo ka jingale ha ai wat ring iba ka ni ka snong ka di ka baret handai penban ki sharem na ka iga daw let's say pasal pila ban ya rap pencai yang ni Ya kan ni pila ban syam nak kitab jong Joshua kalau nak banyak but ki Israel ki Syarem ha ka jingale persyak jong ki yakin ni ki nong ai namar ki artli ki daw ki bakongsan ka banengkong ka wei ka dai lengi pule gitu kalau nong barok ka wei ngin sa ya pule sibet kambania ka dai na ka daw jong ka pop u akan u akan syam la kongo ya ublay hakapor baki ya let thma ya ka Jericho but u akan ula shim ya kata basang lewang tapi ini pulih shibit ya kata benta but ka daw ka baar baki Syarem ha ka jingale jongki ka dai ka jing shania jongki kon Israel hala ka jong ka bor ka bor ladi ki klet ban pai sha ublay hashwa bakin ya le persya ya gini kinong ai Tegane kini kita ki art li ki daw baki kon Israel ki yokmat ya kan ka jing Syarem ha ka jing le persyak jong ki ya kan ka hima ka barit ka daw ka menengkong ka pop jong akan ka daw ka baar ka dei ka jing shania jong ki ha ka bor la de bat ka jing klet jong ki ban shania ha ublay pastor hai kata ka mut ha ka ten nong wing on ka self confident dai ima ki ha kan ka puan namar baki dang sudap job dai ya ka Jericho tangi kan maru abangi puli ya kan ka lunong ka banyo ngen puli ka khot ka ba lai hang tu dai kwa ban puli ya pi kitu ki badani ki Bible pila ban pai bat nga shi ka lunong ka banyo ka khot ka ba lai ni ka ong ba u Joshua la pha brio nung kong ban lek sentiat dai ya kan ka nong ba ai te ka ai ka khubor ka ban kini ki brio ki wan ra show Joshua ka nong ka banyo ka ong kum ni ka ong kum ni tersengan puli pi na duk dekat ka baar nong ka banyo dekat ka baar but u Joshua la pha brio na Jericho shaai ki kan ka por ki dan ha Jericho dai ki dang sidap job ka Jericho Bat menta ula pak beriu na Jericho Syai. Bat ngayo i pastor hang ni ublay uklem ong yu Joshua ban lek hiar thama ya ka nong ba ai la ni uklem pak blay dei Joshua dala di ula pak beriu. Bat nang ta kani ka ai ka badan hajan Bethaben ni ka ong. Syapang mi ingi na Bethel bat ula kren haki uda ong to lek kiu bat jengok ya kari. Ti kita ki beriu kila lek kiu bat kila jengok ya ka ai. Nang ta hadian ba kila le jengok kilawan pai shu Joshua ger khat ka balai ka ong bat kilawan pai shu Joshua kila ong ru hau wat ai ba ki briu paro kin le kiu ki ong ti dei ban le tangkat no ki ong tang kumba ar hajar nilai hajar briu kin le kiu bat kin job ya ka ai kata ka ba pi ong ka self confident dai self confidence ni ka reliance ha kisno kisania ha ka jing ha ka bor la din dai nang ta ki ong kum no ki ong wat pensitam ye ki beriu barok syata naba kilong kendiat yes ngau kiong nama kemut kilong kendiat ki beriu ki badan haganika nong ba ai hadin ba yokmat ya to jing job kis ngau ba mentah ni kam klan ba ni gitu hai dai kata kalong ka ba ka jing ka bangi i hang nei dai penlong ye ki bakin sya kemang bakin Syarem dai penban wat ada kini kinong ai ki tentang kendiat dai haba kim syani au blai penban kila Syarem. Te mentang ini poi syaka
syakawai pat ka benta ka bangi kwa ban sngau thu hagani ka por bangi kwa ban sngau thu mo ngi ba piong arteli kidau se ka we ka bat kani ka balai ka bangi ong ka jing baki shim ya ka jing ajing mut trong kini ki nong sen tiat mo Joshua ulanget ya ki bat kumta ki la sngau shania kata bat ki lalai te ka kata ka jutang mangi i baki la pen kain ya kata ka jutang mo ka ba ublai ula yate batki pila ban batai yangi kam banyak kan dia sepang kata ke jutang ka ba u akan ula pen kain bat ru gimana barang bat ki Israel ta pasal utong ini pule haka kitab Joshua kelang bahnya ur khat ba arboi kau kumne kane kade ka jing pelajong u akan wang habang ayo i hapdeng ki jing lute kabaran di Babylon ba itnat but ars pa shekel grupa but shilung khot kaksiar kaba sanpel shekel da ka jing teu anda kumta ngala ikwa but ngala shim wang yaki hakmiru labu re yaki hapo ka kendau hapdeng ka ying jan jonga but ka rupa hapo jonga kani kade jing pelajong u akan kani kala jah ka por ba ublei u penkelon ya kani ka kendro Jericho but u hukum ya ki kon Israel u ong ya kani ka way ka hukum ngilap ban syam ngilap ban pule ka kitab Joshua nang ban re berkat ka ba khat pra u ong kumne pite la kumno pin kendia no yalade nakata kabalatim ublei wang ba yo pin long kibalatim haba pishim ya kata kaba latim kaba mud ublei uai ka hukum ba kim dai ban kta la ne ban shim ya ka ai kaba kio i ha Jericho tangba hang ne ngi i pastor ba une u akan ula yo i nang ta ula ikwa nang ta ula shim pastor pikan mau ne em kani kajing le jong akan kasriem ya ka wei kajing thu khana pila ban kaba ngi kan ma ya kata ha kitab Genesis dai ha kitab Genesis kalau nong kabalai ket khat kaban riu ublai hang tu rangi puli wang ya kini kijuk kenten katra ka pha bangini puli ngine pha sa kitab Genesis kalau nong kabalai ngine puli ket khat kaban riu Genesis lai kalau nong ket khat kaban riu ngan puli ka ong kumni ti haba kata ka briu kalayo i mene pipule no Joshua deng sipang akan ru ulayo i ti haba kata ka briu kalayo i bauta udieng ulalong uba kambha ban bam bat uba itenat yaki khmat bat udieng uba bit yakaban penstat kala le ayu kala shem na uso jong bat kala bam ru bat kala ailam ru de halau tengah uru ula bam te ka ke jing hang ni ngi indai ka em baru akan ru ki yo ya ka adong mo ka hukum na hukum no blay ba ambit ban shim ban kta ban shim bat ru wakan utip hai kata ka hukum bat ru ka im ru ka tip hai kata ko ba pila puli mentat ka plau ong ngalayo i dai bat ru yo i ula itenat kamut ula ikwa nang ta haba ula ikwa ula shim kata gade gajing pun sin hi ong ni ba kapop dai ka sedang daga jing yo i nang ta daga jing ikwa bat habang ngila ikwa ngila shem te kata ngi yo i dai ka ba pelong ka ba srem baru akan ka ngila ban ong ba usaitan bro ka pop habneng ka sedang daga jing yo i jong u daga jing ikwa jong u ya ka khet ka jong u blai da kani ka dai ka jing pengkhen jong u akan ya kata ka jutang tamba pastor ka basngau phla ka long kani ba ka pop jong kini ki arngut u akan bat ka im boraar lada ha u akan lene ha ka imro kare ka pop shimet ndai ka pop jong ki Israel barok ka wei tang ba ka jingkeli balai ba ublai upengkit kle nak benta ka pop jong kine ki briu shimet ha ka Israel barok ka wei lane ha ka kes jong ka im changi ki briu barok namar nado bakal pop ngi ki briu nglas syak shitam but kumjuru akan haba ule ikne ka pop ulai uai ka jing syarem yaki kon Israel ta ka jing kali balai ba ublai uai ka bainong ya baro na ka benta ka pop ka ba shimet jong uai ubreu sum ha pensyai pasta kata ka dei ka jing kali ka ba ngaru bon sen nga perkhat haba nga puli ya kini ka
kalau nongong kumnu nakapop jong tang nakadaw kapop jong akan mo bagi kun Israel ki hapan mat ya ka jing syaram ya ka bainong ka ba kabangina banong lasi ka bakim dai banyo pasal ka wei ka bangitep ublei haba upet dai yo i ya ka ni ka jat penriu Israel yo i ya ka tangkum uwei briu dai yo i ya ka kum ka kenhun bat haba ublei ya te ya ka ni ka jutang bat ki kun Israel uyate bat kani ka kunhun hi barok kawai dai bat haba ai ya kani ka hukum ai sya kani ka kunhun barok kawai kabamut u akan ro u dei shibenta na kani ka kunhun jongki kun Israel syempet ya kani ka balang lani ya ka kunhun kum uta ubriu ba shimet ba ya pia menamo individually rai u blai pet yaki yo yaki kum kata ka kunhun ti hang ni ka ong ro yang ni puli ke kitab Joshua kalau nong ke banyau ke bakat wei ke menengi la yape untuk ong namar baki la le ayu kila syem ya kata ka basang ni ko handai tang wei beri basyem dai namar kila syem ni kata ka basang bat kila tu'ru bat kila syukur de kila bu ru hapdeng ki jingbu jongki dai ngi i kemang ang menetang u akan balai kan dai kani kadai ka nuksa ka ba krau tam jong ka pop jong briu dai jong wei briu kakta e sibun pila ban puli kata ha sti jong pol ski nong rum kalau nong gabasan ke dekat ka ba khat ar dai rum kalau nong gabasan khat ka khat ar la sing ini pur ka ba ngini puli rum san khat ar kum pol ong ka ong kum ni rum san kalau nong dekat ka ba khat ar ngan puli pi nabakum ta ken kat kum ba da wei briu ka pop kala pusut chaka perthai dai bat da kata ka pop ka jingyap bat kumta ke jingyap kelawan hap haki beriu barok par namar barok kila lepop dai andai ni kong da ka wei beriu bal lepop kumta ken barok kiyo ya ka bain barok kiyo ya ka bainong jong kata ka pop kabamut ngilong kum kamet ngilong kum kamet la ka kti ka shitam barok ka wei ka shitam kamet tapi laban percaya la da don ka khat pastor ba keren syapang ba ka jinglong ki briu jong ublai ka long kum kamet ka wei kamet tu ngi ken ma ka city ka jong pol ka city ka banung kong ka jong pol sya ki nong korin dai ka city ka banung kong pol ki nong korin ong namar kum ba kamet ka long ka wei dai penban ka don sibun ki dekat henrei kita ki dekat barok ki jong kata kamet haba ki long sibun ki long ka wei kamet kum juru ukris tingi ya kani ke kenhun jongki Israel latip ya ka kum ka balang ka testament ka barim maka met ka wei kamet ti haba u akan mau bede u dekat jong kata met u lale pop kuma ngene dekat kemut ki wei ki benta jong ke met ru ki syak tak lang haba ka kmat ka shitam barok ka met ka wei ka shitam te kum tang ide ban sngotu lada uwei ule pop kan kata ya barok namar ublei uya iya ki kum ka wei ka net ngi menta pastor ka pop jong akan kum no ka kata ya ka babon ma handrai ka basngo tunat pat ba ublei ujubab da ka jing echwa haba u akan ule pop ublei ujubab da ka jing ech hashwa ba unjubab da ka jing betar balai ngoi ka ni namar hadin ka jing wat benia la syam ba akan ulale ka basang tang bahaswa ba ublai un kedeu kti yau akan lani pule ka to ka jing toket Joshua ko lang ba hinyau ka khat saw ba khat sami pila bani pule ma hang ne ublai upen bena ba ka jing toket kan long lashai ka sngi ka bamud udan por hadu shisngi ban pla dan ban paidin na kata ka jing le bakla jing te kumta uni udan por hadu shisngi handrei bas ngosi banong ba usngap jar nangta onda kata ka sngi tokit kala poi ublai uklam kedau ketishwa direct yau akan penban ublai ujet shwa ha kata ka jing tokit jong ublai usyam shwa ujet shwa ya ka jat benriu juda barok ka wei ka jat benriu juda kata ka dai ban pengki yau akan tahu ublai unwan kan wan kin ka pop jong akan pau perthaino handrei udang sengap jar kata kadai bas ngosi handrai ublai pat udai ublai uba ailat nangta hadin ka jat benriu juda ulajit syaka ying jong u sira handrai u akan udang sengap jar nangta
ula jit se usap di nang ta u akan udang sengap jar kadu ula jit ya u akan berhang ta hiro udang sengap jar u klem pla ya ka pop jang u tegane ka pen iba u blai udai u blai u ba ailat hashwa ba un penjat u ailat shwa yaki ban pai ban kelak ka bamut hashwa ba un jubab daka jing betar kata ka kubor ka ba sengau tenat syapang kumno u blai u ya deal lane u jubab ya ka pop pastor Kublai Shibun ya kata ngangit pila snutu bahadu kat nu blay mo u hai u ai a ya u akan mo ai u ya kata kapor ka ba biang ba un yet ya ladi dai bat ba un plah ya ladi daladi ya kita kipop ke jong u handai u klam sutnia handai u klam sutnia tat hadu ba haba u Joshua ulah ban khot hi ya un dai te ka bas ka wei ka ban nuksa habang ipuli ka nikot adnong ya ka ni kitab ka jong Joshua ka long ka penyau ka ba ngayo i ya ka jinglong ka jong u Joshua ka munong yalam ro hai ka jinglong ka jong u Joshua ka munong yalam nei pipuli ha ka to ka Joshua ka long ka penyau khat ka ba khat khandai nga ko ban puli pi Joshua nyau khat khandai ka ong kum ni ti u Joshua ula ong ha u akan ku khun sengap ha ku khun to ai buram nga kerpat ya mi ha utrai ublay jung Israel bat to pha hau bat ya thu hanga manta ya ka me lale wat bore nanga kabamut hagan ka por u Joshua ulatip dai ulatip badai u akan nu bale bale tam mo ba pen khen ya kata ka jutang dai ma u to ba khmat bale kata tingi iba u Joshua hagan ka por haba u khot yau akan ban kelak ka bamut uklem ban daga cing pitar lani uklem penun kam dagi kentien ki pakhor ban tem ban tela yu na ka tau jong me ngi hapan mat ikini ki jing handai u ai ka lat ba khat do lat ka ba khat do ban kala khot ko khon ma hai ka pasung tenat dai ladangi kani ka ai jing kai wat yang ngiru kum ki nong trei la semo haba i bagi para bangai ani ki bril ki don hapdeng ka jing duna ka jong ki ka the way bangin approach ki kumnungin approach da ka kentien ki bacham bong ko khun na kan ma mo yo tu pa ka parsi ki jong Jesu kun sarong auria ku khun gmut ka kenti jong ka jing i dai tu ya thu hanga ya ka e ka pamela le hang ni ngayo i shisha yo tau nong ya lam ba dap da ka jing i ma te wang wat buri nanga haga jing shisha pastor kadon ka kentien hang ni ka kentien Hebrew toda ka bamut to pla yiki pop jong me habu ongku khun nang ta u Joshua upodon kam de kentien ong to pla yiki pop jong me to ka khot pi pule me ma to pla yiki pop jong me andrai kum no pastor u pla no klem pla na ngayo i ka mene ka wei na kit khat mene ka ba phila puli ba ong ngalayo i dari si bentar nak jing pula ke jong yu ngaloi i bat ngala ukwa ya ke jing le ha ya ke jing le uklem pla la ni uklem smosi uklem smosi ya la kata ka jong ka jing le ka kam don ka jing kala ka ba kam don ka jing kala ka ba ha ba un kum no pastor la ukla ha ka por ublai un map ne ya kata ngi ken ma ha ka tin ke jong blai ha ka city ke bening kong ke jong yo ne sendai ke lenong ke bening kong ke khat ka ba khandai kong tu ladangi plai ki pop ki jongi ublai ulang bakum no ulang uba yai ne bat uba hok dai ubala ban map ya kita ki pop ki jongi bat tang ban map en rewat ban pen khoi ro ya ki ladangi plai ki pop ki jongi ka mut lada upla to ka por ublai un map unjen dalam map sngosi pat ba ong ba sngosi ban ong pat ba uklem pla ujet ya ka jingjat hadu bara ong ba lapen bor ya un dai ban pla kadon ka jing serem hapdeng ka jing serem ka ba ma persya hapdeng u akan bat ka rahap mo ka rahap u akan ubure ya ka pop tang ba ka rahap ka bure ya ki beriu ki jong blai kino sentiat jong blai nang ta ka u akan ujet ya ka pop bat wanra ya ka jing penjot ya ka long ying long sam jong kat ba ka rahapat ka jit ya ka hok bat i ba ka lawan ra ya ka jing pen im ya ka ying ka sam ka jong ka hai kade hai ni don let's say kan ni ka ban ai yang ka wei ka duksa ka bangila ban kali ha kan ka por
ngila ban syem na nuksa na hapdeng akan bat karahap mo hatu ngin syem ya nuksa jong karahap bangin longkum karahap mo ka briu ka ba jiet ban yada ya ki briu ki jong play ban yada ya ki briu ki jong play ngim dei banong ta ki briu ki ban yada ya ka pop ni ban puri ya ka pop Kadai. ti kata ka dei ka wei ka nuksa ka bangi nang na ni ka jingja Sekawero pastor kajing jit kane ka ayangi kajing hikai ba kajing jit jongi kala benwan ra ya kajing pen im lan kajing pen jot ya klong ying jongi kane ka ai ka bing yo leng ba kine ki arngut ma wakan ujet ya ka pop bar kajing jot kawan ya klong ying jing uru om tang hau tang ba karahap ka jit ya kajing pen im bar kawan ra ya kajing pen im ya klong ying jong karo kumjo taga bakut jong akan kadai ha kajing penjot ha ka jing penjot Tangba, pastor, hadin gani ka basngau tenat pat ngi menta kapop kamdan show. Kapop la pengkoi. Tangba kidang sai ha kajengkut lat namar kila syak rem ha kinong ai. Tangba sngau tenat pat ba hapdeng ka jengkut lat jengki ublei pengkut kumbaki pengkut. Ublei uyo I ya ka jengkermen. Kumta hadin gajing syak rem jengki kon Israel kisngau tu ya kajing dan kam jengki ya ublei de habaki pai sya ublei kumno ublei upen kela ya kaneka jing ya lenti jengki na kajing kut lat sya kajing kermen ngabha pastor ya lam yangi ban sngo tho kumno ublei ulla ban pen kela ya kajing ya lenti jangi na kajing sngo si sya kajing kemen kabli shibun kata kalong ka basnu tanat ka wei na ki sngi ka don ha ka de ka kolonong ni ka ong ka jingkang jong ka jingkermen kejingkang jong kejingkermen hot I bahadian kejing bishar ma hadin kejing bishar ber kejing penkuat ya kasnong ma hadin ka pop ka bau akan ulale ha kata we cut ka tem akor ma ublei ula hukum yo Joshua sacisien la yo Joshua ya kejingkermen Joshua ha ka por udap da kejing snusi bada kajing lengo bakumnu ki syaram dari sacisien ublei ya kajing kermen yu Joshua da ka bau ong wat siap tien mai udai jo hu Joshua haba haswa ba un lek cakade kerkan han ublei ong yu gani ki kentien tolong slur tolong climb wat siap tien bat menta sacisien ha pren kita ka po tu kajing susi bat kajing du jing kermen ublei kren yang yu Joshua ong wat siap tien wat kenyu Nei, wang yu to shim ya kipat ya pom barok bat me tu yang ru kilet kiu syai. Ha kami ngala ai yu sim ai ha kiti jong me bat upat ba jong u ka snong jong uru bat kari jong uru de. Joshua Pryway. Ni I mene sa chisen ko awan pai dien. Ba ha ka tu ka jing lek ka baning kong ublei klam pha. Dai menta ublei ula pha. Upha. Wat chep tien kilet menta. Dai kilet menta. Bat hadiah nang ta ublei tang bo uong yaki kilet bat ulale kumno de ai buit dai kumno ban yale thama te kata kalong ka basnu tanat I bo ublei u ai yaki taki buit dai kumno bakin yale to ngathai ka ba bangin puli ya kata kalonong ka ba ngin singin puli Joshua kalonong ka ba pra ba ar ga ni puli Joshua pra kelnong kat kabaan dai ta ka ong hani kumni menle ru ya ka ai menle ru ya ka ai ba dia usim jongka kumba menle ya ka Jericho bat usim jongka tang ya ka jingluti jongka bat ki jingri jongka ru penshim banong ka jingluti halade bu ka jing apthap ya ka snong na shadien jongka kani kadai kajing ai buit jong ublei ma kata kadai bu kajing apthap Wat late baro. Ai. Ta. Ke hang ni ngi ublei ai ki ya kata ka buit dai kumno bakin job thama dai. Ti kalong hi te ngi hap ban pendon kam mat kini kisingi jongiru ya ka buit. Ai. Ya ka buit trekam ke mengila sing la banau. Jia ayu ha bagi buit ya kani kajing ai buit jong ublei bagi kok ngo. Ngine pule pastor ka dekat ka ar hundreu. Kumno ka result kami na kani kajing kok ngo jong ki ya ublei. Ta ngan puli Joshua pra arpunrio naba u Joshua syam kenran no yala ka kti daga ba ulara yu ta usum habanda u la pendu no khat ya ki
nong ai baro. Oh, hang ni ngap. Haba ki ko ngu ya ublay ki yo ya ka jingjob. Ka them akor ka balong ka them jong ka jingdo jingkerman chisian ya ki. Handre ha ka jing ko ngu jong ki pat menta kila yo ya ka jingjob bar ka jingkerman. Ka bamut ka jing ko ngu jong ki ya ublay ka wandra ya ka jingkerman. Ublay ula ban pen kela ya ki jing ya denti jong ki. Na ka jing sengosi sya ka jingkerman haba ki ko ngu ya ublay. Tegane ka jingjob. Api don ban ong pastor. Ngasukwa ban kumtagan ban pentu yang ngiru mo. Lesi ka ka jing du jingkerman ka bangi ya lengba ka jing syarem ka bangi la yo amat. Ngim dei ban du jingkerman. Namar ublay ya kata ka jing syarem jongi. Kumba ule ya kini ki kun Israel. Ula ban pen kela ya ka. Sya ka jing em jong ka jing job. Ha kini kisngi ki por ki ban sawan ladangi ko ngu bat ni syani au blai ka bamut ka jing ko ngu ka dai ka jing job namar ring pule ya ka tu ka dekat ka babut u Joshua ura tang da ka rashi om da ka white lam ka bamut udon ka jing syania ha u blai ba ka ni ka jing job kan wan da tikna om da ka bor junga hamre da ka bor ka jong u blai te kani ka hikayangi bangin syania pura ha u blai but kajing syania jongi hau blai kala ban pen kala na kajing kutlat sya kajing kerman but na kajing syarem sya kajing job te haba pasal ngashkwa ban rap hangta ha ke bedai berkatu kajing duai ke jong Joshua Joshua nyon dai ni yang tu Joshua u duai u snyo kumba u complain dai kumba u uot ha sya blai Henry hartali ke ba Joshua u kran tu dai kaba nengkong kabo ang kumta kumba kanyom ki Israel ada yang tu kapor hande hadian pat ki concern kaba ngilaban ong pa udon kaba nengkong ya Kibreu ki kun Israel hatukin yap nang ta kaba ar hang tu ong siapang ka kerteng jong blai ha te kini namar ba Joshua kumta kanyu kuslai ong ba mo namar ude ju blai ubay la yarap ya ki uba ki wei ki pek ublay jong Israel mo tengi iba hang ni Joshua kita kidai ki concern about Joshua udon hang ni haba hap deng kita ka jing du jing kerman ke jong nei ke basnu tenat kalong ba ya kata ke jing du jing kerman la pen kela ya ka sya ke mo sya ke jing kerman nang ta sya ke jing job nang ta ha ka ba wat ki wei ki yo ban saki ti katrai pila ban pensya yang ikumno mo ke jing job ke boleh yang i lesi teng wat gajing syarem jongi ru kalong pen bankum ka saki wei mo kembajai kini ki Israel akadai pastor namar ba ka jing pendon kam jong ublai yaki kon Israel ha to kapor kam dai tang nak benta ki kon Israel handrai kadai nak benta ka kerteng utrai but ka jing job kadai ban saki namar ha to kapor ki ngai ha ka jing le thma ki ngai ha ki blai lada pi syarem ka bamut ublai jong pi utlot te lingba ka jing ya lenti jong ki kon Israel bat ka jing job jong ki kane kan saki ya u blai ka bamut ka jing im jong i kalong kum ka stage larang penon kami kintin jong apostol Paul ngilong kum kita ki stage ba ki briu barok ki pet but da ka ba ya ka jing im jong i bat ki jing job ka jing im jong i kin sngotu ya ubulai ubangi ngi syakri te ubulai ba penon kami ki kon Israel to ka por ka dei nakabenta ka kerteng jong u baki weiro kin yo tip syapang ublay bakin poiru sya ka jing pen em ka jong ublay dai nak kada ublay u ang yo Abraham na dok kapor lengba jong me ka perthai barok kan yo ya ka jing korku kemun ublay utmu bar uplan bar pendan kami kon Israel baki breu barok ka perthai kin yo itu ya u lengba ka jing ya lenti jong ki Kublesibun ya kata kaji jasam ke jong pi ke basnu tenat but let's say shwa bangin poi syaka mat ban penkut ya kan ke jing ya keren ke jongi ka wei ka bang kwa ban wanra hang ni kata kalong na katu ka jing ong ke jong Joshua ya akan mo ban ai buram yo blai ban pala ya ki pop ke jong kani ka pen kan mau yang ya kani ka wei na ki khat ka Bible ka bau blai kitab jing pen pa
Hai. Mo kitab jing penpau kalanong ka ba khat sao. Kas wan ha ka jing mat ka jong nga bangin kalong ngasngo ba kadan ka jing Yesriem. Ka jing Yesriem ka ba khat yang i sya ka jing em ban ai ka buram. Mo sya yau tau nong tau. Agar khat ka ba nyo jing penpau khat sao nyo ko ong badu ong da ka ktien ba jam to syap tieng yau blai. Patu ai ka buram hau. Na balawan ka por ka jing bisa jong batu pin ya mani dam yau tau bala tau ya ka beneng bari ka kendau bari ka duriau bari ki pukri te Joshua ha gani ka por ha ka tu ka por udan ha kum kata ka por ka jing bisa tingi amin u akan te u blai u khot ya u syakata ban syap tieng ya blai ban ai buram ya blai mar ka por jing bisa Bat ka juk ka jing khot menta kawan kawan syangi kamu mut ngim dai ban jet ya ka jing jet jong akan kamu kan ka dai agan ka jing yat lenti jong akan ka dai ban pen kendet yangi ban jet ya ka jing jet sya ka jing pen em to ai wo blem ya rat yangi kat ngi jet ya ka lenti jong ka jing pen em ha ban pungkut pastor ngi kwa ban list down la ya ki lanong ki bangi yo ma ki jing hikai bangi yo limba ka ni ka jing hikai ka jing hikai ban kong pi yo ha gani ka jing puli ka jongi ha gani ka lanong ka hikai yangi bangi ni dai ban page show play dai ban khmet show play ha bangi shim mo ya ka sinjam ha ga ching em ga jongi ngim dai ban shania haladi nga man ya manjur ba pia kata benta but yang himarway ka jikai ka baar ma ngayo lengba ka ni ka jingi pule jongi ka dai bangin suit miau ya ka jutang ka jong ublai haba ublai uong ya ka ne pi haban haba ublai ai ka jutang ya ka ne pim dai ban shim ngi haban ko ba bahatam ka dai ka jing ko ngo ya ublai ta pastor nang don chuk jing hikai ka hikai ru yang ngi mo ba da ki jing le mo ki ba la na ka don ka wei ru ka jing le ka jongi ka ba la na ka jing yo i ka jong play ka ba mot ngim la ban buri ai na ka ma jong play ngim la ban buri ai bang pulih ha ka ting jong play mo barok ki pau ting keren nya ka ma jong play ka dai te ka ni ka jing hikai ka pan kan mau biang ngi sacisian ba ngim la ban buri ya ki pop ki jong ina ka ma jong play yang himarway ngayo ru ka jing hikai ba yangi ublai ukhot yangi ban yait ublai ukhot yangi la deng yait jingai na ublai ukhot yangi u ailat yangi kumba u ailat yu akan tu akan la du yait jingai hadu katu tang ba ublai uba ailat ka bamut kane ka jing pule jing imta kasin ka hikai ngi ba ublai uba jubab da ka jing hwa hashwa ba un jubab da ka jing bitar te ngim tep mangiru ngila ban long ha kata ka ngi bandan ha kata ka por jong ka jing island ka jong play dai te kat pangidang yo kata ka por tung yen yet ila di pangin pai cho play ban pen bet ila ka jing em ka jong ni tam sakawai ka jing hikai pastor kadai gani ladangi kumbakla ha jing em but ka jing em jong ni kala poi ka jing kot lat kawai ni ka jing hikai bangi yo menta kasngi kadai ba ublai ula ban pen kala ban wanra ya ka jing job na ka jing syaram ka mut ublai ula ban pen kala na ka jing ngosi sya ka jing kemen la dengi pai shu ta pastor ka bakhadu la pidon ai ban yangi ka jing hikai ba pi but kini ki jing le ki jong blai barok mo ki long kum ki sakhi na ka ban taki we ka ai ka ba blai ka jing em ka jongi kalong kum ka sakhi na kam taki we ba blai ka bai habangi puli ka ni ka kolonong ka jongi Hagini kita yau ki pala dap rungi iba shibun ki eke ba blai le ma ha na kam taki Israel ka balong ka nuksa ba ki we ki no i ya ka jin krabor ka jong blai u blai ba ki sakri ulong blai u ba em te ngakwa bangin kan mau ya ni ka we kata kalong bangi don nong shun bangi don kam banjak ka dai tang ulong nong shun uba napo jongi shimet lani unong shun banabar jongi ban job yukta amdai da kabor ka jongi amdai kabor jong blai amdai da kabor da ka khmiet show blai da ka khmiet show blai ta te khublai shibun ya ka jinga sam ka jong pi bat khublai shibun ya piru ki ba ya sngap ya ka ni ka khobor bat nganget pilayo ya ka jing hikai layo ya ka jing snutu na ka ta katu kat ni terliki mat ki bangi la ya
keren kat kum kani kat lonong ke jong teh kan ke pon kat pat ye pastor ba in penkot ke jing tuai ta to ini duai ni wana kama jong me ablay bet ngi ai ka buram ka jing ro sha me na gumta ke jing hika be mela ai ngi lung ba ni ka sabas school but kumangi osngau but ngi yo itu ke jing hikai baro to yarap ngi ko try bengin pai sha me bengin shania ha me lari ki don ki nong shon na po lani na bar ngi duai ko try pamen ai bor ngi ban job ki baro ha ka kerteng ke jong me but haba ngi job yaki to ai bakan long kajing keman yangi bar kum joro kajing sakhi yaki wai yaka bor jong me ha kajing im jong ngi yaki ngi pan ki krpat ni chisu amen amen